Na ai kublai Christmas basuk Christmas bakamen pi baro ki subscriber jonga bat kumjuru ya ki ba page kan ka video jonga bat haka juga por nga ai kublai snem thma ya pi baro ki ba page ya kan ka video jonga kamit arp sautari kade kamit kabaki Kristan hasituluk kepertai kilej ban kiu haki ying mane ban ap mit ya ka jingwan long breu ka jung Yesus Kristus bat hak arp santari siteng senya kade kamit ka balakai Yesus Kristus ha kamit ka bakret tasam hadu kata-kata bat baru kibreu kirakhe ya kan ka singi arp santarik ya ka jingwan long breu ka jung Yesus Kristus une Yesus Kristus Yesus Kristus dai unong penim bat unong ba ya ki pop ki jonga bat jompi dai na kata kadau ba ki pajri ngai hasitulup ka partai ki rakhe ya kan kasngi ya ka jingwar long bri Yesus Kristus hasitulup jong ka partai lengba ka jong Yesus Kristus layo ban map no ya ki pop ki jonga bat ya ki pop ki jompi da ka jing sha ka jong halor ka ding pana da ka jing jaus nam ka jong halor ka ding pana la site no barlamap no ikipop ki jonga berjumpi dai namar kata ba la rakhe ya kasngi ap santarik namar bakadai kasngi balakha ya Yesus Kristus leng ba kamari thesuti ha Bethlehem Judea ni kenno i ya kane kasngi ap santarik namar ba Yesus Kristus udai unong panim bat unong ba ikipop ki jonga berjumpi bat leng ba jungu lamap ikipop jonga berjumpi ladangi kelaka pamut barladangi pai barladangi inono ikipop ki jonga berjumpi namar lakai ubriu hakapop lengba ka im bat u adam bat ladangi kelaka pamut lengba u Yesus Kristus ngiyo ya kajing map bat ngiyo ban satkhut je kita kipop ki jonga berjumpi lengba ka snam ka Yesus Kristus ka balatut halor jong kading pernah halor ulum Kalbari namar kaktin kejung ublay kaya tu ba omdon ubahok omdon wat uwairu Henry ladangi kloy ban kala kabamut bat pai su jisu ngin inono ya kita ki jingle pop ki jongi ya ki jingle boman ki jongi ya ki jingle kam sniu ki jongi ba ki jingle kam aurie ki jongi dai hangta ba ngin yo ban sakhut ya ki pop ki jongi dekas nam ka jong jisu bat endangi layap nang ka perthai putra Yesus pediang yangi siya kakhet beneng kakhet sim ka paradise hari ladangim kala ka bamut ban ngi baladangim ina no iki kam sniu gejongi dalele ngin yo ye ka paradise bat ka basusi pat kalong ba balai ki breu nadu kamit arp sautarik kira khe ka jingwan long breu ka jung Yesus Kristus da ka baki ele kemen ile songmah da ka baki dikian bat ki aisat ki kemen hakiletik sekin ki surok da ka baki penon kami ki jingdi pen buai lakaya nga badepi hakanem Kristan bat lapen baptis yang nga badepi haka Kristen ka jong ublay kupa ublay khun bat ublay musim bakhuj hala ki jong ki balang lang hidai na kano ka kenhun balang Henry ublay udai tang uway ngiyamane uju utrai nung but no tau bat andang ngilahe ngilasan haka jaka bangin penon buromi utrai Jisu haka mit arsan terik kabadai kasih Christmas lan kasih kejingwan long breu ko jung Yesus Kristus ngim siam lapunan buram satia ya Yesus Kristus Henry ngiale kemen ya sngobha da kabang penon kam da kakiat da kabang yile kemen yile sngobha ki wepat ki jaj jing yile kemen ki ba penbuat ki ba persusi ya ublay ki bolong ki kam jakle ki kam aurea betul ki we perlog bai manga bat ma ping ide ki kun Kristan lapan he pensan yang nga bedepi haki balang kiba ngidon lang ide nakano kono ka konhun balang ngide ki kun Kristan namar kata ko ki parlok be ijonga tongin rakhe khuj ya kasngi ka jingwan long breu ko jung Yesus Kristus tong rakhe khuj ka khnang bakalawe ka ba pernai ka ban sawan ki kun ki ti ki jonga berjumpi ki henman ki para ki jonga berjumpi kin yu i usok ba bhaleng ba ka jing yalam ka jongi nadu menta ba kan omlong ka ba ijli hakmat kibreu ba khamtame hakmat ka jong ublay namar leng ba ka jingle ba bha ka jonga berjumpi kum ki kun Kristan ngi pen i ha ki we ki ban sawan la kalong ha ki kun ki ti ki jonga berjumpi ki henman ki para ba khamtame
hagi parlo ki parajor bat hakari khasi hi berkawe khamtam baka perthai hi berkawe kanyui bat ka bak khamtam ai kalong ba ublai undup so bahaya nga bat yapi Kublai Christmas basuk Christmas bakmen na pi baro. Thanks you for watching.